Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Ki pulit ka East Khasi Hills, kila penmi ya ka jing Maham Shah ki pajba, kham tam ya ki kimikik pa, hadian baka wei ka video kala Saphriang ha ka social media, ha ka bala ringdor ya uwei u Heprit, ubadang Ñiah Surok ya ka Thuk arsaka ka basu tab do bateri. Hau kurwa bala pha Shah ki lat patai kubor ha ka arpau tarek ulber Hajar penriau, u Superintendent of Police ka East Khasi Hills, u Vivek's aim ulaong. Ba katkum ka video ka bala Saphriang la antat ba u Heprit udai ubadang don ha pedengkarta ka basaw hadun riusnem. Bad la yoi ba ulanya ya ka Thuk ha ka Surok ya pajba ka ba bo jingma bad ka balong ru kum ka jingpen khen ya ki kondon jong ka Motor Vehicle Act 1988. USP ulaong ru baki khenaret kidang duna ka jing bisar ban penyat ya ki kali ki bayat stat bat kimla ban suthu ya ki dang ka jing penbet ya ka lenti ne ki Surok ba khongwan ka jingret jong ka Thuk kala ban pelong ru ya ki wei ki banya ya ki kali he bakin om yo i bat kani kan lam Shah ka jingja accident kumta lakin tu ye ki pajba bat ye ki kimi ki pa baki khna ki bahapo khat prasnem kimpat dei karta banya kali ne banya ye ki kali ha ki Surok pajba ya ki bakum kini ki Thuk jingle akai ki khna kila banya hapo ka jingkhmi jong ki bala rangba ha ki jaka bala bante lakam kum ha ki pak ki jakai le akai ne ki jakasa ki pulet jong ka Shillong Traffic Police kin shimkhia yakum gini ki kam bat ki kimi ki paru kin ngat ha ka jingpen chitom kat kum ka section 199A jong ka Motor Vehicle Act bala penbet thama he usnam ar jaka khandai ringkat ba ka jingsha set patok ka bala ban penjalan hadu licenem bar ringkat ka jingsha Daiñ Kuna ka bakot ar pesan Hajar tingkah. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. ऑटोमेटिक गियर बॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ. क्यों ना हो,
फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time. Škoda.